Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. U MDC jong ka Mawlai Constituency, u Bah Teiborlang Pathaw, u la ong ba kum u nongmihkhmat uba la jied da ki paidbah jong ka Mawlai Constituency, um don satia ka jinglehrain ban trei na ka bynta ka jingmyntoi ki paidbah hapoh ka constituency. U Bah Teibor u la pynpaw ïa kane haba pynphai nia ïa ka jingshah kynthoh ha u MLA jong ka Nongkrem Constituency, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, uba la ong ba u Bah Teibor u dei ban lehrain ban mih hadien ba u la rem ha ki election MLA ha u snem 2023 na Mawlai Constituency. Shuh shuh u Bah Pathaw u la ong ba ïa u la jied da ki paidbah jong ka Mawlai Constituency kum u MDC ba un peit un khmih ïa ka Mawlai Constituency bad naduh ba u la jop ha u snem 2019, um shym la shong thait bad u la long uba la kloi ban trei na ka bynta ka bha ka miat jong ka constituency. Bad ha kajuh ka por u la ong ba um pat ju don kano kano ruh ka sien ba un tuklar ïa ki kam jong u MLA ka Mawlai, la ka dei ka MLA scheme ne kiwei pat ki kam jong u MLA. Ha kaba ïadei bad ka jingïohi jong nga lyngba kane YouTube channel ïa ka jingkren jong i MLA ba don burom jong ka Nongkrem Constituency, Bah Ardent Basaiawmoit. Ha kaba dei kaba i la pynpaw ba na ka liang jong nga kum MDC ba i la ong ba ka la don ka jingïuhroit ha kaba dei bad u MLA ba don burom jong ka Mawlai Constituency. Nga sngewkwah ban ong ba na ka liang jong nga, phi tip, nga dei uba la jied ïa u paidbah sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong District Council. Naduh ba ki jied ïa nga, ki paidbah ki pynkit ha ka tyrpeng ka jong nga ba ngan peit ngan khmih ïa ka Mawlai Constituency. Naduh ba nga jop, ngam shym la shong thait kum MDC ba ngan trei na ka bynta ka bit ka biang jong ka Mawlai Constituency bad jong kine ki shnong kiba hap hapoh constituency kaba ïeit ka jong ngi. Lyngba ka lad pathai khubor nga i ba i Bah Ardent, ba MLA ba don burom, i la kynnoh ba ka la don ka jingleh MLA ïa nga mo, te sngewkwah ban ong ba ngam don donkam ban leh kita kita namar ngam dei u MLA, baroh ki paidbah ki tip ba nga dang dei u MDC jong ka Mawlai. Bad haba nga dei u nongmihkhmat, kam shym don kaba lah ban khang ïa nga ïa kaei ka kam kaba nga lah ban trei na ka bynta ka Mawlai Constituency. Lada ka party VPP ka don ïa kata ka aiñ kaba ka sorkar ka la pynmih ba u MDC um lah ban tuklar ïa ka kam lane ban peit ïa ka jingmyntoi kaba ngi lah ban ïoh la kano kano ruh, la ka dei na ka sorkar kmie, la ka dei ka sorkar jylla lane na kano kano ruh. Ha kaba dei ban wanrah ka roi ka par, ki lah ban pynpaw ïa kata, ki lah ban pyni ïa kata ba ka don kata bym shah ïa nga ba ngan leh kata, te kata ngan sa peit, lada kam long sha ban leh kumta ba ki ong ka party VPP te nga ruh nga kloi ba ngan ran ri. Hynrei haba kam don ka jingthoh, ba haba ki nongïalam shnong ki wan sha nga ban kyrpad ïa nga ban wan ïathuh ïa ka jingeh jong ki shnong, ki jingdonkam hapoh shnong hapoh thaw, ka dei kamram jong nga ba ngan leit sha ka sorkar ban leit ban pynsngew mo. Nga ruh ngan da leit, ngan shu leit lang bad ki nongïalam shnong ïa kata, ki nongïalam shnong kin sakhi ïa kaba nga leh. Hynrei ban kynnoh ïa nga ba nga leh MLA jubor, nga khlem ktah ïa kata ka MLA scheme, ngam tip ïa kata ka MLA scheme ruh, kam dei ka bynta jong nga ban leit ktah, ngam ju kwah ban ktah ïa ka kam jong kiwei ruh ïa kaba ngam dei. Nga peit beit ïa ka kam kaba nga dei ban trei kum MDC. Bad kumba la ong mynne, ym don ba lah ban khang, ba haduh mynta nga trai ym don hi ba lah ban khang nga ba ngan leit. Wat la da donkam sha u Prime Minister Modi na bynta ka shnong Mawlai ngan leit. Kata ka dei kawei ba nga kwah pynsngew ha kane ka por. Bad ka la don ruh ka jingong ba ka la dei ka por ïa ki nong Mawlai ba kin leit tur Secretariat ban ïa ong ka sorkar bym dei ban leh ïa ka kam ka bym dei, kaba dei ka kam jong MLA. Nga ïa kata lada ka VPP kloi ban leit sha Secretariat ban ïa ong ka sorkar wat nym ïa wanrah ïa ka roi ka par hapoh shnong Mawlai, kata ruh ngam don ei ban ong halor kata. Lada ki don ka bor ban leh kata, ngi ai lad ïa ki ba kin leh ïa kata. Bad ban ong ba ka sorkar ka ïuh roit ïa ka u MLA hapoh ka shnong Mawlai, nga tharai kata ka dei bakla namar balei, kumba la ong mynne, namar ba ngam tuklar kata ka MLA scheme, ngam tip kata ka MLA scheme, ngam don bynta ïa kata, nga tuklar ïa ka bym dei jong ka MLA scheme, ïa kaba u paidbah u wan sha nga, ka dei ka kamram jong nga ba ngan leit ban pynbeit. Bad nadien nangne shakhmat ruh ym don ba lah ban khang ïa nga ïa ka kam ba nga dei ban leh, ba ngan trei na ka bynta ka bit ka biang jong ka shnong Mawlai. Kata ka dei kaba nga kwah ban pynsngew ïa phi ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai ba haba phi la jied ïa nga ba ngan long u MDC, nga mihkhmat sha ka District Council, nga don ka bynta ruh, phi tip ïa ka District Council ruh ka dei ka autonomous body kaba hap constitution jong ka sorkar India. ïa kaba ngi don la ka jong ka bor ba ngin trei na ka bynta ka bit ka biang jong ka shnong Mawlai. Lyngba kane nga kwah ban ong ïa phi ba wat nym shu ei ka jingkren jong i MLA ba don burom jong ka Nongkrem ïa kato ka jingpynsngew jong i, namar nga te ngam lehraiñ bad nga kyrpad ïa phi ruh wat nym lehraiñ ban wan sha nga, ïa ki nongïalam shnong ruh, ïa kino kino ruh kiba dang donkam ka jingïarap kat kaba nga lah na ka bor jong nga, wat nym lehraiñ ban wan sha nga, nga kloi ban ïadon ryngkat ryngkat bad paidbah jong ka shnong Mawlai.